Ki Noyalam jungka West Khasi Hills District Association klaterteng ya kasukar MDA namar ka jingbom patiau ya ka jingdawa jungki bahkan siu pendepno ya kibil kibal pesateng las lembak. Ubak dan bok taba presiden ketiga association haba keren syakinong tok kubor hakas ngibaar ulong bahadu meta ka serkar kerang pensa ram hadu arpo kulur tam tanghi kontraktor kibana West Khasi Hills kataru tanghi kibil kibadai hakaba maramot ikisrok kum ki SR bat AR. Nolor kata ulakan tok juru halor ka jingle klishri jong ka serkar da ka bakhangno eka skim kabadai jong ka serok sok pria shalawrapa bat kal aitino syaka PMGSY klem pada siulut ya ka bil ki kontraktor. Hak juga por ulong balada ka serkar kamla berpenkloi ban siwe borok ki bil kamtam ya ka flood damage report jong usnam arajar kandai arjar apo nakal yang ka association kambanse man pesngawno syaki bor ka ain kibape ya ka jinge ki pajba. Kamtam bat ka PWD department kaba nakalian juga sarkar nakapor kapor kala juk pensa pending kamtam ikibil jong kani ka department lei menta kala poi jin haki arpu kurur tam kibil kiba kala pensa teng naduk kipor kiba mensua hadu kipor kiba menta di taknongi nakalian jong ki dekat jong ka asusion umbang lom ni sakmat bangi laju pensengau sya kasorkar ba kadeban siu depno ya kini kibil kibrangsa namar kenang ba nakalian jungi kontraktor kiba imja nakani kam ngila shem stom shikade hakamenta kabiyede bakane kamtam habangi phai sya kapieci kabiyede bakane ka water supply scheme jong kasorkar nili ba nakaliang jong sarkar kaladon ya ka skim kabakan pentrei syait hakini ki snem ki balino ndai habangi phai pat chi ki bil jong ki kontraktor katnong i dab da ka jing sngubiao ba ngim shem layo i ki bil hakapor kababiang tingit skam ba sarkar hakane ka financial year kabamenta ngingit ba ka deban lai no halor gini ki jingdawa jongi kungki kontraktor namar khnang ba lara ki jingtre kam jong ka sarkar kinundon kanono ka jingwit lende ka jingthut nang nei sakmat ladana kali jong sarkar kamla banle hakade ka financial year ngimban se ban phaithmat syakade ka ain ka bana syuda ban implement ha kade ka snam ar hajar arpo kabade ka ain ka ban pe na ka benta ka jingle menti jong uno officer lende jong kanono ka tanat jong ka sarkar ha ka benta ka biyede bat ngi ki rupai ba bakam khamat kabana kalian jongi ki kontraktor ngi dab da ka jing sngubiao kabakraw halor kan ka jingong jingman jong ka sarkar ka bangi lapan sngu kumangalong mene khmat ba ha ka benta ka biyede bat kan ka surok ka bade jong ka syok khria lor pha ka badon tang kumbalai kilometer te kan ka skim nadu baka sarkar kala pentrei nadu kisnem arhajar menriu arhajar nyeu nrei hadu mentai kibil jongi kontraktor kibsem parla ban siulut ya kibil kibanangsa tenrei kaba ngi nakalian jongka asusion kaji filongo jongi galong ba nakalian jong sarkar wala kampat syama siwi kibil jong ngi kumki kontraktor tenrei menta ngili iba nakalian jong sarkar kala depan hak ban pensiang rong lemba ka PMGSY ya kade surok